Supreme Court that certain benefits to judicial magistrates and other judiciary officers. Kertong MP ke Regional Democratic Alliance RDA uba Robert June Kharjaran ulanyo ya kitu kibreu ki bejumalien ban kentho ya kiseng reulum kum kiseng ki bakut tang hapok hanapara kum kibreu ki bamdan jingtip phangka history bat pinken mau ya ki baki dei kiseng reulum ki bla penyo ya ka Meghalaya. Uba Kharjaran uloong ya kani haba ajingkren haga jingelang patba jong ka RDA kabala long hinden ke sngi nagaliang jong ula penken mau baki seng reulom kila pha ya arngot ki MP Delhi u Professor Gigi Swell bat uba hoping stone lingdo kini ki arngot ki nong yalam kila ra ya ki babun ki mat hapo parliament bat kila longru ki jingsarong ya ki seng reulom kiwei ki bala ajingkren haga te ke sngi ki kintup ya president ka UDP uba met ba lingdo u president ke HSPDP ba KP pangniang nalor kiwei lepas pada exam yang kena kai tak kelempoi sisi ni dan bok badan Profesor Gigi Swell mencuat mau le ngaruh kam suku sokau ni lalai lapun senem nak jing terikam jo kena kai hadu bakawan ke MGT kapen long yang ni pangnya pementerikam ni dawa ban exam yang Forest Conservation Act Kain klau kabon medai rem yang ni kaboong bokun penriu umla benadan bentar pada klau mangi tribal mangi rulum ni im nak klau ni kek samarit nak klau ni rem klau ni don kam ni giding ni pan exemption yang kata nak sarkar dia kaklem posisi Ka Office u District Transport Officer East Khasi Hills District haringkat ka jingis nok tilang bat kibor penyat district lembat ketenat pulit ke jelah henen kesngi kila penkut no ya ke jingrakhe National Road Safety Man arhajar arhusau ha ke jaka penyeng kali ke bamar persya ke SBI Main Branch Shillong. Haba ajingkren haga ni jingyalang u Superintendent of Police Traffic u K Prasad uloong ba larakhe ya ka National Road Safety Man hakeleng keri kum shibenta ban pinsapriang ya ka kubor halor ka jingsngan jong kinongnya bat kinong pinonkam kumju. Ulaya thu ru baha usnem baladep katnat pulit ke jela kala pengat mukot dema ya saupun reu teli ki jingja accident bat nakine sau pongut ki breu kila klat no kat ba khat sangut ki weipat kila men saujur. Nakaliang ke Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District ke kong RM Kurba haba ajingkren shekinongnya kali ha ke National Road Safety Man kalau ong ba ke jingrakhe ke long ke badan kam na ba ki yakran shaphang ke jingim bat ke jingim ke long ke ba koridor bat day ban yelek kai bat ka day that we celebrate actually it's a whole month that we've been asked to celebrate which culminates today. It's very important because here we're talking about life. Life is precious. Kajingin ka lang ka ba koridor hado kata-kata. But hindi man kaya ka. Ka Meghalaya State Price Monitoring and Resource Unit hagas ngi balang kala penlong ya ka seminar bashis ngi halor ka jingpen bet renti yaki dor dawai harengkat ka jinges nok tilang bat ka National Pharmaceutical Pricing Authority ha cheng kompara ampati ka seminar kala penlet jingmut ha ka ban pen sapriang jingtip halor ka jingpet ngor yaki mar bayadei bat kidawai dashin na ka benta ki pharmacist bat try dukan jong ka Southwest Garo Hills District ka YW Moment ADC Southwest Garo Hills kum ka kongsan kala penpau ka jingsongu ya ka sorkar ka bala penyeng ya ka MSP MRU da ka banjur halor ka senjam jongka ka bala long na ka benta ki patba kumju ban pensuk ha ka banyo ya ki dawai dashin ha ka dor ka babet babiang kala penpau ka jingkermen scam ba ka ne ka senjam kan sakmiru ya ki jingtenju ki ba ki nongshong shnong ka district ya kendo alleviating some of the challenges faced by some of the people in the district. Although this concept may be new to us, however, let us try our best to ensure that we follow the guidelines and directions issued to us by the authorities concerned to the best of our abilities.
Ka Khasi Student Union Umdan Circle, kala penpau ya ka jing sungkia halor ka jing ti siap bean, kabala sakhi ha shilenter ka wa umyam khamtam ha ka snong ampreng jong ka raj lumput ribhoi, kabadon ha ki jaka khaput ha pedeng ka Meghalaya bat Assam. Kani kalapau perthai hadin ka jinglet jurip jong ka Khasi Student Union Umdan Circle lingba ka jing ujor ka balawan na utrai jaka uba minus sakra ubadairu urang ba snong ka ampreng. Habayadai bat kani ka benta hasil ter ka wa umyam ka Khasi Student Union North Khasi Hills District bat KSU Umdan Circle hapo ka jingalam u President Usamla Ferdinand Kharkamni kila IT ya ka jing ujor cho Deputy Commissioner ka Ribhoi District. Katay ka shithi ka kentu banle AA Mardor da ka pinsange no shisendon ya katay ka jing ti siap bean da ka jing temu ban khanglat ya ka jing penjulor shu ya ka basa jing im jong ka wa umyam. Mulawan berni hangle ha office jong i Deputy Commissioner jong ga Ribhoi District na ka benta ka jingja ka ba laja ha kiti thang bandar ha ka sinong arprang ha ka ba nangaliang kaseng ngeliat ka jing ujor badlap baklabel ka jing ti siap bian na kibriu ki basyong basa ha Assam ha ka wa umyam ha ka sinong ka ba hap ha amprang hapo jong ka right lemput ka bahap ru apo jong ka khairim simship. U Menteri Ketenat ki Kamri Jingri bat nongyalam ka BJP uba AL Hek negasngi ula play ya ke International Universal Expo ka Baningkong ha jaka penyeng kali ha polo Shillong. Kani ka yau kan meteng hadu ka apnyo tarik ubnai rempang. Nolor ke India ki don ru ki dukan ki banabari bakenthop ya ka Thailand, Bangladesh, Afghanistan bat Dubai. Haba ajing kren haga ni kasngi uba AL Hek uloong ba kiba kum kini ki yo kin kintiu ya ki nong sengkam la jong kathan bat kin yo ru ya kalat ban play ya ki dukan knang ban pin inam ya ki mar la jong. We can make local but think global. That way only we can flourish. So my point is today when we talk about to promote the local entrepreneurs. First, we have to know the demand drivens of the markets. Many of us, we just make the products without having any demand. The main important is we have to see first which product. Kawai kalong kami ka basan pu arsnam karta kala du yala ka jingim nakadaw jong ka jingsha bat boarding electric ha ka jingja ka balaja hajan kawai ka klaw ka bahasnong umran diary ka bahap hapo ko umsning police outpost Ribhoi District. Kani ka jingja kala ja ha ka sni baar ha ka ba ka tay kalong kami haringkat ka jingasenran lang ka khun kila letrung sha ka tay ka klaw ban net jur. Ya gani ka long kami la tip kerteng kum ka kong Edwina lingdo lingkhoy basyong basa ha umran diary. Ya ka met jongka la pinkit no sya civil hospital nongpo na ka benta ban le ya ka postmortem. Ka Directorate of Sports and Youth Affairs henin kasngi kala penlong ya ka jingya ko mare ka ban riu point san kilometer kum shibenta ban kentiu ya ka Khelo India University Game arhajar arfusau. Ya ka nega jing mare las dang na plau jong ka nehu sha mau ken ro surok mau ro lat kinton masar bat wan pai biang sha nehu. Ya ka nega jing ko mare la kawe lama da u registrar ka nehu u Colonel Omkar Singh bala shong that ha ringkat ka jing don lang u working president ka Meghalaya State Olympic Association u ba John F Khasi lembat ki he ki han. U Colonel Singh ulapan pau ya ka jing sngo jong u halor ka ni ka sinjam da ka banjur halor ka jing dan kam ban kintiu ya ki nong ele kai ha ki rensan jong ka perthai. Kani ka jing ko mare ka long kum ka sakhi ya ka jing minot ka Meghalaya ban kintiu ya ka lariti ha ki kam ele kai kum jo ban ai man sim ya ki nong ele kai ban kinjo syaki kerdan ki ba kham hajrong ha ki kam ele kai jong ki. Mentapat ngini pe yak jinglong jingman kasun mineng hasilong. Ka jingshit kalong khat riu point san degree Celsius bat ka jingkriat kalong pra point kendai degree Celsius.
Kajing sengem ka hau-hau kalong henriu puar nakasispa minstep, pat henriu kendai nakasispa janmin. Kajing hap slap kan long iway point nyo milimeter. Kasun meneng kala abandon kajing hap slap hakikat tu kat ni kibenta. Syuaban poi syaka bekut jong katup kubur, nginipit biang sasisi ni kimat berkongsan. Yakran umudi bat u emir ke Qatar u Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ha Doha. Menjur ke kenhun menteri ke Sarkar ya ke Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Bill Arhajar Arpsa. Penlong ke Regional Democratic Alliance ya ke jingyalap election Lok Sabha ha Maukawan. Kutno ke jingrakhe National Road Safety Man Arhajar Arpsa. Bat penlong seminar ke MSP MRU halor ke jing penbaik renti ya kidor dawai ha ampati. Te paralog da kituki kubor ngila poi syaka bekut jong katup kubor jongi menta ke janmit hadu banginde syambiang bat pila syai kasngi kublai pi baro. To operate across 9 government departments, fostering economic growth and inclusivity, says Sikkim Chief Minister, addresses launch of Sikkim Inspires.